Kakenhun ya lekai jong Nongkseh Sports Social and Cultural Club. Kelasdang ya kasnem ya lekai jong ka da kaba job ya ka Gangtok Himalayan Sports Club da Arkol la kawai ha ka lumpung ya lekai football 11th All India Chief Ministers Gold Cup International Football Tournament kabalong ha Jorathang ha Sikkim mentaka sengi balang. Haba yo banit mi madan hakasien ka baningkong jongki shabar na layeng kani kala adu na Shillong kala pen ka jinga lekai ka ba itenat bat penhun jrut iginong pitkai kani ka jingjop ka pen beteng ru ya ka jinga khun ba klem sharem habaro ki jinga lekai nadu usnam hajar husan ha ka jinga khun ka Nongkseh kala te lakam ya ka jinga khun ha ka kela step Lalam khmat haka minit ka ba shipho lengba ushanu taryang ubalayo ban penki jar lengba ka bol ka ba ula penbu bah da ukrau kupar jana. Hadian kani tang khandiat por shwa ban kut ka kelas step ka kenhun kala yo biang sa shikol na uken sai bor luhut. Haka kelamit ka Nongkseh kala beteng ban te lakam ya ka jingele kai henrei kam shemla ban pen urlong ya ki kabuk siar ki babun. Kumta kani kala plila di ka Gangtok Himalayan Sports Club banyot heb lang shikol haka kelamit. Menta ka Nongkseh kan hab banikun persyapat saya ka kunhun ka bakam klan jong ka Eastern Railway Kolkata haka jinga kun kini Rung syaka quarter final ka banlong haka khatway tarik mentau benai. The photo, just have somebody from your team collect the mementos back. Okay. Thank you.
Congratulations from Meghalaya. Yeah. Okay. Well played. And all the best for next match. Fight ni. Lan. Okay. Okay. Congratulations. See you again. Okay. See you again. रोक खेत